Ka miet ba kmen ïa phi baroh khoit ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya baroh kawei. Ngi na ka liang jong ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ngi shim kane ka lad kaba ksiar ban ai khublei Christmas bad snem thymmai basuk ïa phi. Te ngan shim ïa kane ki kyntien kaba la shim na ka kitab Roman, lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 13 kaba kren kumne. Te U Blei u jong kata ka jingkyrmen to un pyndap ïa phi da ka jingkmen bad da ka jingsuk baroh ha kaba ngeit, khnang ba phin ïoh nang roi kyrhai ha kata ka jingkyrmen da ka bor U Mynsiem Bakhuid. Hooid, ngim lah ban len ba ka aïom tlang hi ngi kheiñ beit ba ka dei ka Christmas, ka jingwan Khun jong U Blei Trai Kynrad U Jisu Khrist na bynta ban wan sait khuid ïa ka pop ka jong ngi. Te ngi na ka liang jong ka seng ngi kyrpad bad na phi ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla hi baroh kawei ba ngin buh ka jingduwai kaba kyrpang ïa ki doktor, ïa ki nurse, ïa ki police bad ïa ki shipai ha kane ka kynti, namar ba ki doktor ki nurse hi ki dei ma ki kiba sumar, kiba ai ka jingsumar kaba paka ïa ki hynmen ki para ki jong ngi, ïa ki para kur ki para kha kiba don ha ka met ka bym koit ka bym khiah. Bad ki police ruh ki dei ma ki kiba ïada na ki nongshun kiba wan ha ka miet ha ka ïong, bad khamtam ruh ïa ki shipai kiba don ha ka border kiban ïada ïa ngi na ki nongshun bapher bapher. Tang ine hi kyntien ngi na ka liang jong ka HITO ngi kyrmen ba nangne shakhmat ha u 2023 ngin dang lah shuh ban trei shitrhem na bynta ka jong phi ki paidbah, bad ngi ai ruh ka jingkhublei bad ngin buh ruh ka jingduwai ba nangne shakhmat ha ka 2023 ngin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, ka kamai kajih kaba khuid kaba suba. Bad tang ine hi kyntien hi, im slem ka Bri Hynñiewtrep, sa shi kumba ngan pynkut, ngi ai khublei Christmas bad snem thymmai basuk ïa phi baroh.